Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. To phi sngewtynnat. Phi sngewtynnat. Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cherister Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa pusdur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng, kiei kita ki nongïa pusdur lang bad u. U wan kha kha ha u 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip, ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh, nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit shi ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ka jong phi ka jong nga? Lada phim pdiang, ngi hap ban ai jingkheiñ lane ngi hap ban pynïap noh ha u 2023. Biang ne em? Phi la ju ïohsngew ne em ba don Nan Polok hapoh Mawlai? Ha? Ha Umsohlang pynkylla Nan Polok. Shong lieng lyngba ka sur jong ka briew Hynñiewtrep, ngin ïaleh pyrshah ïa ki nongpynïap briew. Dei ne ym dei? Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. Sngewkmen ha kane ka miet kaba mynta ban ïohi ïa ki dap shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew ki don khrui, wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ne ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ne ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step 6 August 2021? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu, to ithuh noh. Shah siat ïap, shah dkhat jubor u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshoh noh na ka tnat Police Department. Dei ne ym dei?